Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki nong yalam sinong jong kedorba sinong Shangling haka khalai terik ukalan kon arajar arpusan kilaya kendu yu Deputy Commissioner jong ka Riboy District u Abhilash Baranwal ban IT ya ka jing ujor halor ka jingbam tebha ha ka rukom ka badai ya ka wei ka mediam ka bamdan satya bakam trai ha ka jakat teb brio ka badan ha ka sinong Shangling. Ki pajba ki basokya ya ka ni ka jigle tang bandep rukom ki lapan pau ya ka jing sokya namarba ya ka mediam bala syutep malumala la khlong da gikso kat hadu bakani kala penhir serngiu ya ki pajba hapo ka sinong Shangling borok kawai hapo ka jialam jorong ba sinong uba James Mayong bat usketri uba Vincent Sokhwai ka dorba sinong kala kentu ya u Deputy Commissioner ban shimkhya mardor ya ka ni ka kam namarba kum ka ni ka jingja ka kata aru wat ya ka kot ka khia jong ki pajba ha ka jekaran bagilat pathai khubor u rangba sinong ulamaham balada ki bor senchar kimla ban le no halor ka ni ka jingdawa ka dorba sinong kam ban si ban omsha tep shu ya ka mediap jong ki brio ki bamdan bakam trai ha ka jakat tep brio ka badan hapo uput usam jong ka sinong nakaliang jong Deputy Commissioner ka Riboy u Abhilash Baranwal ulakular boun sakhot jelang no mardor yaki officer nakatanat pulit yaki nong yalam jong ka nongpo town committee ban ya karen sani halor ka ni ka kam khnang ban omja issue nang ni shkhmat tagasngi dan hangna kumna nakaliang ka dorbar snong Shangling dan bakba snong kinong yalam snong kumjuru kilong kumi napo ka snong ka jungi kementak kasngi nglawan ya kendu ya DC rengkat ke jingthok haka bayadai bat ketika unclaimed dead body burial area ke badon hapo Shangling haka bakala ja ke jingja ke besusi menin ke baladon ke mediam ke balami sabar lengba ke jingtap pathar lane ke jingle thurmur jong ki ba one tap ya ketika mediap ke ba omdon bekam kalong ke ke besusi na ke benta ke senong ke jungi na kapor sekapor ngimat mungkin ki jinge hakaba kiksau kiklong ka mediam kira sadu saplau jung ki jingbriu katno kakta kane kakta ka kot ka kya kakta ru ya ka kot ka suba hapo ka snong ka thau ko jungi na kaliang jungi ka snong ngi persya ya kane ka jingtap thurmur la ka dei ka jingwan tap na kaliang ka police department ne na kino ki wei pat ki banta wat kate ka jaka la kedau ka dei ka jaka bentap ya kita ki mediap ki ba omdon su bakam henrei hakipor mensua kala don ke jing yakut apdeng ke dorbar sunong bat ka nongpo town committee rengkat ke district administration bat ke police department bahaswa bakin one time ya ketika ya kita ki unclaimed dead body ki dei ban pentim ya ke dorbar sunong ha ka dorbar sunong kan sapha ya ki beriu ki jongki ban peni ya ka jaka kumjuru ban pensisa ba ka jingti jongki kamdei benlong duna ya ka sauput henrei ka basusi kalong hakine kisngi bakine kisnem baladam ki balaleng kam samdon kum kata omdon banyaukwar ya ka dorbar sunong ka jongi kisu yawan hakipor ki ba mangi kum ka sunong ngimtip hakanong ka por ki wan bentep ru ngimtip ki wan ki tep lane ki subrat bat kitab na kanyut te hadin kato ka desngi kiksau ki bun kiksau ki rong ki ra ya kita ki batam hadu ki pelawing joki breu tekane ke penlong yingi ka dorbar sunang bat sungkia hadu kata-kata namarna kapor sakapor nglawan bu ya ka jingthwa ngla pentip sa town committee henrei kampoi sa ru de namar kane ngi nakaliang ka sunang ngim banse ngisim ya kane ka senjam sa chisen banwan kendu ya Deputy Commissioner jongka district ka jungi bangun simkia halor kane ka benta bat ban penulong ya kimat jingdawa jongka sunang ka jungi nilai kendo UDC bat nakaliang UDC uang bahapo gine ki arsngi unsakhot ya ka jingyalang hapdeng ke town committee police department district administration kumju bat ka dorbar sunang bat hakane ka city ka bangilabu ya UDC ngilabu ro kato katne kimat jingdawa tagi jingdawa ki jongi kilong ba nakaliang ke department ka bapet ya ketika unclaimed dead body burial area ki haban bu no ekibreu lane kita ki chokidar arngut ki badai ki trai sunang ban pen lem da kumta kan sabu jing biang ladam don nong pen kaju hi kan saja kin sawan biang
ban tiap klem ka jing tip jong ka snong bat klem da yo ka jing pensica jong ka snong tingi labu ya kita kiman ba audisi unya keran halor kane ka benta ba kidai ban tungno arngut ki cokidar ban pet ban kemi ka tiga jaka kaga juk ka puar ban maintain ka tiga jaka om bakin subuh namar haki puar liur ka tiga jaka ka lalong klau kine ki bawan tap ya ki matiam ki salya benrung kam sapo ki tap no harut surak kaga tiga jaka ka babu jing ya kala dadon ki beri snong ni jongi ban pen ka kamut kimyo ban lemon ka kane ka dei kaman ka bana kalyang ka dorban snong jongi kadawa bat lada ka district administration lane ka ki police department kim burom lane kim sutnyau ya kane ka mat jing tawa ka jongi na kalyang ka dorban snong si sendon kan sakang ka tiga jaka bat kan om sa su dalele bakin wan tap ki madiap kata ka dei ka ba ngi na kalyang ka dorban snong la sim ka rai kami kam tamil leh hakan ya ka sngi ngilawan hang ne khmat jeng disi ngilawan ban karpat na menta ka dor snong jengi namar ki wan tep ya kata ka met yap ki klem tep bhari kata ka met yap ka nog ni don kata ka jing susi ka jing sumong kata ka muslim jengi ke kungi ki nong snong snong ni snong lalong ku bang snong nok halor ka jabo ka jaban te ki dei ban terkhat ke na menta ka jengi kalong ying jengi kalong sem jengi ka menta ki khun ikti jengi la shai le sli dada kumne shi kumne pat delong kalong ka ka ba penjenjar ki khun ki jemi ke na share le sini padai na kata ni wan hang ne wan kapat nam ta ka snong ka jemi tang kata he ki kapat Residents of Umshangling village met me today and they have complained about improper disposal of a dead body allegedly by police. They told me that they have an agreement with police in which dead bodies can be buried over there. However, their complaint is that the way it has been done is not proper, as a result of which the dead body has been mauled by stray dogs and it's creating a public health issue in the village. So they have requested for us to intervene and to take up the matter with police authorities and Nongpo Town Committee to ensure that any dead body, whenever it is buried, is not only in the knowledge of the village authorities but also it's buried properly so that it does not create any public health issue.